Gibdang subay pi ki parbi bar ki parlok baro ki be shimanta bat kabalang pokse lingba joni ka online worship service gibdang subay pi jini jing shakri haga tenga jung try bono bono be jongi uji sukres te shwa begini achuprang ni pendem hublei jing duai ublei bokpa jongi ubah beneng ngengu ye be ku try be be medang ai pli yangi yakalat begini ban mani ban shakri me wat lagi mla ban kiu shri ye bagantang ka jame ku try ring yo ban mani ban shakri lingba jong ni kor ki bor ba jing start ko ai yo khun ban riu ngi duai ya ka jing alam ko jong bin sim khu jong me ya ni ka jing mani ka jongi ndu ko bastang ba wai no jongka ban khu ji do no ya jing mu berkhat ki jongi ku try ba hang no habangi idon ngilaban mani me kamen siem bat haga bashisha shimti gino shimanta baro ben sum musle ki dum siem khu changme ai ban giring shakri kan long jingger khu ki to baro ki be shimanta bar ki to ki ba pej ki ba snap na ki yang ki sem ki chongki ngi pan haga teng jong try bono bono ba jong yu Jesus Christ amen ngi nyepetengi ki jing mani jing yu belai da bang ruai lang kajing ruai ka ba khat lai kajing ruai ka ba khat lai bad hadin jong ni kajing ruai irang ba balang jong balang jong ni pokse Mr. Victor Dekhar inyalam ha ba puli na ting jong blai bad ha kajing ruai lay ba kraw ba pla ha barok harba nilale dia ki kam jong me ablay kam pelalong ka jing ai ma me ko blay tang marwe hi me jumak ki pop jong hi me jumak ki pop jong gi jing pala jong gi map up lay gi ram gi swai to benem na lor jong mi don bala yang gi ba pop ban ma ban sna ma mi ko lay tang marwe Jumap ki pop jongi ni Jumap ki pop jongi ai ba ki so ka jing ai ki kamba pha jing itu blay kin nang pen krau ka nam jong u ha birthday ba ha buneng u ma mi ku blay tang marwe hi me juma ki pop jongi me juma ki pop jongi atrai ngakerpat me kat bakum kicing le hok jome barak tu kicing bitar jong me bat kicing otsla jong me kin phai no na kanong ba jong me ulum bakentang jong me nama na kabenta ki pop jongi bat na kabenta kicing le bam hok ki pa jongi bat ki brio jong me ki lalong kicing iben ha barok ki ba kelang sodong yangi ablay jonga tu pendem la ka skor bat tu sngo tu pet la ki khmat bat tu khmi ya ka jing long jot jongi bat ya kata kanong ba ya ka balakot na ka kerteng jome namar om na ka benta ki hok jongi bangi penmi yala ki jing kerpan akhmat jome henrei na ka benta ki jing isnei ki bakrau jome atrai tu sngo atrai tu map atrai tu shaskor tu leru wat pentut na ka benta yala di a ublay jonga namar ya kanong ba jome bat ya ki brio jome lakhot laka kerteng jome
Tuan hanga pi barok ki bathait bat ki bakhya ke jingkit dengan penjam pi. Tu siam ya kalengkor jonga pi bat tu hikai ru nanga. Nabanga ubar lui bat ubaret ru akadonot. Ti penjam ke baca thait hake mensim jong pi. Uta ubasong haka jaka bari jong ubah kli tam e. Unyo ine apo ke jingka jong ubadan bor barok. Ngan ong sepang utrai. Ulong ke jakari jonga bat kakut jonga. Ublei jonga ha ubanga sanya. Naba un pelaj yami na ke syang khawia jong unoriam. Bat na ke jingyap klam ba pensniu. Untap yami dagi snel. Bat hapo ki tap nyang jong u men yori yaladi. Ke jing sisa jong u kalong kasti ba kati ba. Men am setieng na ke jing tri men miet lem ni na uknam ba her mensni. Na kejing yap klam bayat akabadum. Lem ni na kejing penjat kaba penjat mensengi. Kan amwan jia kabasniu yami lem ni kanu kejing yap them. Kan amwan hajan kayeng jan jong me. Suk uta bapuli bar kita kebiak sngau ya kitien jo keni kejing itu lupa. Bat kibasumar ru ya kita ki ai ru ya kibalatho aka. Namar kata kaya kalajan. Tu blai unsai kaban kerku kabap puli bat saksko nakaktin kabakhu kecong u. Ngin ya pendam hakijing duai. Ablai bakpa jengi ubah beneng. Kumni pat akani kapor ku pa be. Ngiwan ni kaban aingu yame. Naba kejing e ba kecome. Lengba kejing dan rengkat kecome. Ya kaba melari mela sumar. Mela yalam mela betin. Mela kerku, mela pendam. Ho day namar kejing it belai kecome. Ya kebanginang la bat ban yo ya kan nikasni. Bat abakum kan nikapor ngiyo ya kaban wan ya kaban dam hakis lajat come. Ablay ko pa bein. Ngi aingu ya me ko pa. Namar kini ki ai baro kejing bah ba kejing sebun kecome. Namar ki ai baro ya kabame atrai bein mem sem la lendan. Kumbaka tin kecome ka kren syairo kan tribe in. Ho ngi kerpat kecing snake kecome. Banang ni bat nang baco kani kasngi bat kipor paro. Tu yai dan rekat mame atrai. Kersan bor me trai. Ri bat suma sukher mame yalam bat betin mame. Leng baki sngi kipor baro. Ho blai. Kumba mela dan rekat bat ngi mela sumar mela pelaj na kinu kecing kinu kecing pang kecing stop. Ya kebangin la ban yo kume kene kapor. Ya kabangin yo ban syakri me. Wat langim yo ya kaban kiu akiyeng kaba kentang kecome. Hande atrai be leng baki kor kibor ya kabame atrai be. Me ai ha kejing start ikun ban rio. Ya kaban yo ikini kelat. Ho ngi yo kanya kaban yo ban syakri me. Leng ba jong kene kapor leng ba jong kene kikor kibor. Ho trai be ngi de duai ya kabamen snei me trai be. Kumbaka ktin kecong me ka grand syai ken trai be. Ya kabame khot saladihi. Da kabame ong tuan hanga pi baro kipas kiabat kibat haj ke jengkit an penjam. Ngi aingu ime trai be haba hakipor baro. Ho kadai kejing ai kecome. Kejing isnai kecome. Kejing dan lekat kecome. Kejing yai kener ki keti kebadan por kecome. Ya kabame sem la no ken trai be. Ya kabame dan rengkat bat ngi hadu keni ka klipmat bat ngi ngait skam nang ni bat sakmat lu. Ya kabame hi menang ya yalam bat benang ya dan rekat hakipor baro. Trai cisup ye ngingait skam. Ya kabaka ketin kecome kala kural. Ya ka ketin kecome kala kren. Ka ketin kecome ka pendap ru. Namar kata trai be. Habakum kani kapor ngiwan ru ya kaban khot kerpat kecing isne kecome. Da kaba menang ya dan rekat ru bat la kecong ka balang kecome trai be. Hang ni hapok se. Oh trai kerku me ila kecong ka balang kecome trai be. Kerku ye ki kam kecong ka ya kaba mela penset apa jongka. Oh da kecing kerku kecome. Da kecing dan rekat come ka balang kecome. Kala ban trai ye ki kam ye kaba mela penset apa jongka. Oh lengba jong kecing ai snei. Lengba kecing ya ram. Lengba kecing ya lap ya ka gospel. Kecing penem ai come. Trai cisup ye ngikar pat. Ya kaba men kerku me trai. La ka jong ka kam. Ya kaba mela penset apa la ka jong ka balang. Tu nang ya kerku ba kecing ya lap ya ka gospel. Kan nang yo ban por stet na ka por basa ka por. Oh trai be ya kaba nang ya lap. Kaba ka ketin kecome.
ka kren syai ya ka ban ya lap ya ka gospel ka jing pen MA ka chome trai chi sup e ngi duai ya ka ba men kar khu men dan rekat bat ki syakri ka chome ki missionary ki ba e chongi ki badan ha kanu ka cakah ya ka ba men snei men da men ker me men sri men sumar me men pelaj na kinu ki jing e ka jing le ho men pelaj ki na ki jing pang ba ki jing stam ho ya ka bakin la ban trai ya ka kami ka ba mela penset aki trai chi sup e ngi kar pat ya ka ba menang yai kar khu ela ka chong ka balang ka chome ho kar khu ki rampai yang ka stan chongi ba ro trai bi ho ki dan ka ba da ki jing kar khu ka chome da ki jing sumar square ka chome ngi yo ya ki jing ko jing khya ho ngi dam ngi bang da ki jing IA ka chome trai bi to na yai the da ki jing kar khu ka chome trai bi to nang ai ru ka met ka ba ko khya ya ka ba ngin nang la kin trai bi ban ya ban yang ban trai ban ta ban yai sekri me ho trai bi na ka menta ki tu badan ha pedang ki jing pang ba ki jing sitam chong ki duai ha me trai bi ya ka ba men snei me trai ai ba ka ti ka basbon ka chong me kan yo kner halor chong ki haba ki ba pang bat ki ba sitam haba kat ba medang ibet ban bu asla chong ka pertai trai tu kar khu me trai ya ki jing smart sukher kar khu me atrai ya ki dawai dasin kar khu me trai wat ki jing bam jing di ru wat ka umru kan long da ki jing kar khu chome ya ka bakin yo pat ya ka met ka bakoi bakhya kat kum ki jing snai ka chome ho na kam ta ki tu ba syam ki jing duk ki jing kar du ni duai ya ka ba mit snai me trai bi ya ka ba men kar khu ya ki trai bi ya ka bakin yo pat ya ki kam ki jing trai na ka benta ki jing dan kam ki jing pendam ka yang ka sem ho trai chi su bi ai ki ya ka bakin slur ha ka ban trai ya ka no ka kam kin pedang subha ba ka dai ki jing ai chome la ka long ka barit ne ka ba khrau ru andre kin pedang subha ka bat kin trai da ka man subha ya ka bang la man pendam biang ya ka yang ka sem trai chi su bi to nang yai kar khu me trai ila ka jong ka balang ka chome ka ban nang la ban yai trai ya ki kam ki ba mela pen set aka bat atrai chi su bi akong kan ka po si sien ru nga kar pa ya ki jing snai ka chome ho trai bi ya ka ba ka ne ka jela ka chongi ya ka ba kini hakini kisngi leng ba kini ki jingpang kilawan ya ka ban sapriang hakini ki jaka hakini ki jela chungi trai be na duai ya ka ba min snei me trai be ya ka ba men weng no da ka ti ka badan bor ka chome ya ka ba ka jela ka chungi ho kan yo pat sa sien ya ka jingko jingkhya da ka jing snei ka chome kum ki bangai ya ka bangin yo ya ka ban yai ki ban yo ki pat sya ka yeng ka ba kentang ka chome ya ka bangin yo ban syakri lang ya me kum ba ha ki sngi ki por ki ba le baro isnei ro atrai bi na ka benta ki tu ki bampat nget lu ya me kan long ka khubor ki na ka benta kin phai syame ho ngi ai ngu ya me atrai chi su bi namar kani ki ek baro ha sisa ki babun ba ki para mensim ya ka ba kim pat nget kim pat pedang hanrai leng ba jo kini kisngi ngio I ken tribe in kila long kita ki ba IT hame ki ba shania hame o ba kloru wat ban ya lap haki caka ba per na ka banta ya ka ban ya lap ya ka jing pin MA ka chome trai chi sub ngi duai ka pat hame ya ka ba menang ya dan kat ru bat ki ya ka ba kenang la ban ya yalap ya ka kerteng ka ba im ka chome hoi ban ya yalap ya ka jing ba ka chome ya ka jing pen MA ka chome isnei me tribe hak ni ka po se sien pat na ka benta ujung syakri chome ubadan ka benta ya ka ban sam ya ka khubon na ka tien ka bu chome duai ka ba min snei me tribe ai ba mun sim khu chome un yo ban ya lam hagi benta baro hoi ba ki ka khubori ka ban mi na ka sentur syakri chome kan long sya ka bor ya ki baro ki ba syak skor ya ka khubon na ka tien ka bu chome hoi kan long ke jingkar khu yang I wei pi wei hi isnei me trai tu ngau ye ki jing dwai bi khot kar pa chungi da ka ba ma bar klet ru ki ba bun ba ki pop chungi namari kini barok ngingu ngidam ngi pan haka kerteng ke jong unung pen MBE chungi Jesus Christ amen toh ni ko por ngen lum no ya ki jing aingu haki yang kisam ki jongi ka balang wat hapdeng jong ka jing long jing man jong perthe ngi haban penya chaprang ki jing syakri ka jing sakhi jing utra jing Jesus Christ ngi dan ki kam le isnei syaki parabanget
Shakiling ha mission ki bashem ki jing ki jing jar ki gisngi but ki wei di kam jing shakri ka balang ka jongi ublem kurhu ki jing ai ki jongi sha kam ko jongu barkat bang idang lumi ki jai ngo ki gisam ki jongi ngi nyos ngo ya ka jirwai ka berpang hapo ka jing alam jong imes iwapaka shulai. God is my shepherd, I won't be wanting, I won't be wanting. He makes me rest in fields of green, by quiet streams. Even though I walk through the valley of death and dying, I will not fear, for you are with me, you are with me. Shepherd's staff comforts me. You are my feast in the presence of enemies. Surely goodness will follow me, follow me in the house of God forever. God is my shepherd, I won't be wanting, I won't be wanting. He makes me rest in fields of green, by quiet streams. Even though I walk through the valley of death and dying, I will not fear, for you are with me, you're always with me. Shepherd's staff comforts me. You are my feast in the presence of enemies. Surely goodness will follow me, follow me. Shepherd's staff comforts me. You are my feast in the presence of enemies. Surely goodness will follow me, follow me in the house of God forever. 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 Tungin duai nakabenta kijing aingu. Ubelay bokpa jeng ubah beneng. Ngi aingu yame ku try ba ied nakabenta kijing kurhu kibabon sertap kibamethe haka jing im kajongi. Ngi aingu namar
kejing kot kejing kia ma ai ngai ngu namar bendoron kat ko trabe e tap deng jong pathai ke badap de kejing e bad kejing tenjo ling ba kejing kur khu ke jame ngi wan lam ni kejing ai ki barit sha kam ko jome ngi doi tu kur khu ko try ye ni kejing ai ngu ba hang nu ba ka balang ke bendon kam kan long na kam ta ke burom ko jome bagi penyar ke hima ke jome ha ke ne ke pathai kur khu ki kiti baro ki balano sha ni kejing ai ngu I kam ke jam jing ture ke jing ta jongki bakin dap kin biang ki ton kam jong ke jing im bar kin long ke jing kur khu ku trabe age ye ka kam ke jong me ngi pan ye ki ne baro ha ka kerteng ke jong trai bona penim jongi uji sukres amen to ashwa bangin yo ban cha skor ye khubor na ting jong ble ngan IT ha ka praise worship team jong ka balang baganya lam mingi ki jirwai ban pen rehmi men sim jongi ban pen khre yangi bingin yo ban pediang ya ktien ka baim ka jong ublai nyango ublai bing yo bengin ka lat mengin shakri men penon bro me kteng ka jong ka khot lang ye pi baro mengin shim tang ye roi bi ro kteng ka jong ublai ai bang ni ka por bingin ai ka jing ye ro ka jong i jongi shagu kum ta khot lang men yes nok ti lang roi ke ji roi ko bong labba jikr khu ngi wan ko trai ha preng jo ke jing do jikr man kum ta ngin le man kerpat ak ma jong blai ke jing roi ko pila ban shem de ke jing roi ba ars pa pro pun rio bar spa ne pun rio ini shem ta lang kin sawan labba jingker ku Kumbala kula rutrai Ayom syong pengakin wanru Bau nong penem unai Lamba jengkerku ngiwan Jingjau jinggis neilah juma Bangi kerpan Kilsawan lamba jengkerku Mensip kipril ban penim Keleng rilo ban ritoru Ai baun shlei umensim Lamba jengkerku Lamba jengkerku iwan Jingjau jinggis neilah cuma Tiulah bagi kerpan Kilsawan lamba jengkerku Hangi tu tejur atrai Mentangi terang bagi waju Lamba jengkerku to'ai Lamba jengkerku iwan Jingjau jinggis neilah juman Tiulah bagi kerpan Kilsawan lamba jengkerku Atau ai mentangin man Mentangi pelabagi kerdo Mentayu jisu iwan Lamba jengkerku iwan Jingjau jinggis neilah juman Tiulah bagi kerpan Lamba jengkerku iwan Jingjau jinggis neilah juman Tiulah bagi kerpan Aku ai never think why so jing why
bangin ong try you want hikmat jomi try you want ban ai ngo emeng you want man pendem ya ledi hikmat jomi go try but scam yang i baby way kom ta khot e ping yar wai lang so jing wai Lord I come to you Lord I come to you let my heart be changed renew flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, Lord. Hold me close, let your love surround me. Bring me
by the power of your love. Try be ya sha jing doi ke jing mo se ba ke jing e ke jong me ka long ba khlaim bor si sha try bangi la on shania tang hak santi ke jong me ko try ha per thei sanong in pai try ha per thei sanong in pet try don jing sok ano don stang ke jing ale su Rai hakani ka por ko try nganget kan long ka jingkar khu ingi baby we ko try nganget ko try kan rat ba ke bingi le ba ke bingi mani hen ka por kan long si sha ka pa priang ha khmat jo me ko try ko try bi e bon na preng jongi ki ba mat ing nu khyang jing pang ki ba bon ko try ki don ki ji stom ka ha ka met ki jo ki ko try ki don ko try kan rat ki balat laj no nu khyang jing pang re ka jing ko slai ka te ha ki ko try men pelaj ko kita pelaj try sa silia ki ko try kisngi ki por ki pen I cha ki dak ko try ba ka jingwan jo me ka nom slam show try ka jingwan ka jo me ka ladan hat wit par hajan e ko try ni don kam man ai ti radi sheme ka por padang sa shem ko try ki jingim ki jo ni pe Jesus ki pan amen ngai khublei I ba Victor Dakhar I balai laming I kajing polis dang batwai ya I mis iwa baka shulai I ben bat ya I meba ki bal ai ngi ya tu jurwai ke bakarpang bat ya ka prison worship team joka balang ka ba la ra ki men sim ke jongi ling ba ke jurwai penrem ke jongi mentapat ngilapoi syaka benta bansa skor ia ka ktien ka jong uble haka baning ko yang ai kuble ya pi baro ki ba ya sok lembat ni hakani ka online worship service na ka no no jaka ka ba pi don uble un kar khu ya pi ka phang jong ko khubor nakabenta jogan ni no paisngi kalong pen klan bat pen slur baha ya ladi pen klan bat pen slur baha ya ladi ya ka bal pen shong no rim na kitab ka jong u Joshua kalonong ka baning kong ka dkhot ka ban riu kiktien ki ba ong kum ni pen klan bat pen slur baha ya ladi namar men pen yo benta hau ni upat ba ya kata keri bangala smai haki pa jongki ban ai haki kendiat chapang u Joshua di khun jong unun bat udai unoy alam jongki khun Israel yaki bau Moses ula jit ula hikai ula pensan nadu kapor jong kajing long samla kajing u ha Egypt bat hadin kajing yap kajong u Moses u Joshua ula shimti ban long unoyalam jong kani kajai ben riu kabala jit kajai ben riu bat kabakar bang bat kumba ngilapuli nan kadukot u belai ula shania ula aiti hau Joshua ya kani ke jingkit khli ke bakhrau bagata ka long ban penyo benta hagi khun Israel ya kata kari ke boblei ulas mai kari kanan kari ke betuit da kadut berkangap habangi puli Exodus lo balai ke dukhot ke bakhra ban kitab ke jong Joshua dangi puli ka nonong benengkong ke keren Jepang kajing khot ka jong belai ya Joshua nang ta kigentin pen slur ke jong belai kigentin pen sengan ke jong belai ya Joshua habu shim ya kene kam ka bakhrau nang ta ki ji kendu ki bolai kendu hasya ban rung syakri kanan bat haba kila yo ban kam genti ya kari kanan ki thama ki jele ki bobon la tho kita baro hakane ka kitab ka jong u Joshua Hashwa bau Joshua unyo ban rung syakani kari jong jingkular ngikan mau bi khun Israel kali ban yaj sapos nem
lingba jong kariklau. Bat haba kilapoi harut jong kawa Jordan. Haswa bakin rung syakarikatan. Tishem bakam day kalenti ke basuk. Kam day ka bakila ban surung bet kumtu. Kina haban jam sesiliang jong kawa Jordan. Nang ta kadal kakenro kabakrau kakenro Jericho kabakidei ban penkelem shua yaka. Ngila badong baka jing penkelem yakenro Jericho kadiga thama kabanengkong. Kabai kun Israel kildi banyale ashwa bikin rung sya kini kari jong ke jingkular. Bala kita berdua sualat ho badan sa kumbakar arteli kiwe bat kitma kibau Joshua bari kun Israel kildi banyale bakin yo kanti ya kini kari jong ke jingkular. Ublay ulakot yo Joshua sya kini ke jingkuri bakrau hadu kata-kata. Para mengit bagi perlu kebeij ngaperkhat bakam long ka basuk banyalam yau ni upat ba bakrau dengi puli keting joble kam dalam kitab jakai kalong banengong rebusau pun riu ko ong batang kirang ba kidan kumba hen riu lak lai hajar sanspa sanhungut kibala palat arpus nam kakarta hen riu lak lai hajar sanspa sanhungut kibala palat arpus nam kata tang kirang ba lada khenlang bat kin thai bat khna kina tho history be tho commentary ki ong bakala banlong kumba ar million ngut ni kumba ar fulak ngut upat ba ubau Joshua udai ban yalam nanta kinong shun kidan borok sodong habban yele thama bat ki habban job yaki bakin yo ban kam genti yang ni keri jong jigular kembau bulai ulas semai hakipatemen jongki namar kata ubulai ukhot yo Joshua bon penklain baru pen seluruh bah yaladi tolong ubaklan baru bah seluruh bah wat tieng lemne wat kiyo ubulai udan kat bad me kat sebab melej latho kitab Joshua kalau menekong kadkhot bekhandai latho kitab Deuteronomy du dong lafue kadkhot kaba henriu kat bangar bang kre yang ni kejengkuran nak benta jong ni sngi ki para bangej layalam yang asya ni kebenta namar bangi im hakini sngi ke bamangiru ginan ha pedeng jong kajingale ke bokrau ginan ha pedeng jong katsama lalong katsama persya yaki bor jong kajimaman ki batrai don bor haki yang kisam ke jongi hakalong beriu man beriu hakasanya hima kam sima hakim lang salang kidan kitama hajan barok ki benta jong kajing im ke jongi kidan ikenro ki bejong kenro Jericho ki ba ngidi ban penpra ki bang ngidi ban penklem ladang ngidang kajing frang ba kajing nut bangin yomat ye kajing kerhu ki jong ble latho kita jangan pau kalau Arab khat ar kidau jong ni thma kidau jong ni kejele kidau jong kajing nang har jong kalau beriu jong jisniu ki jong man ki baker saudong kalau namar bu bamman utrai don bor ni gisni hagani tan bawlat kho kum ni kordit ya kata khando baja keduriau naba utau ksut ulai harapi ubadan kajing bitar ke bakrau naba utip bodan tang kendiat kapor ong tin joble udan ni ubaman utip bodan tang kendiat kapor utip bakan sapoi kapor ba kaji sar jong kaji le dan bodu kan sakut no bat shwa bakan kut no unthe ya kaji bitar ka jong un persyang ban penyap ban penjot ya kaji im ke jong kibriu unwan ra ya kitama ke jele markanti untrei da ka borba ka bokhrau hadu
kata-kata balathok tingin jong belai baki sngi ki bandangwan le si mentangi isibun ki jeng biji senjar ki sngi ki bandangwan kinlong ki ba kham sher khai shu shu ki ba puli ka kot ba kham tam kita jon pau ngi sngo thu ba balathok kita bangi mla banden bangi im haki sngi ru I kumba kini ki jeng thok ki ba belai balathok tingin jong lanang yai pendap kawe hadin kawe pat barki perlok barki para bangit gidan ni thama ka bakhrau persha yunu khnyang jingpang ubala sar keleng jok berthai ubala shimno higiman sim ki bakordor ubala wanra ye ga jing yamrio ye ga jing pat donut dan shibun ki ba don ha thama persha yunu khnyang hospital haki yang ki sem ke jongki ke bagian kamban dua ibu play un pen khia yaki don sibun ki baduk ki bakardu ki bajanjar ki bathangan haba ki miyo bandai chi kam ki duk ki jongki ni ki borsen shar ni ki notre juk healthy pamen ki bat troisitom ha ni thma persha yo ni khnyang jingpang tanai kum ki bangai hapadeng jong ki ni thma hapadeng jong ni ki jele hapadeng jong ki jing tenju kat cha bangi phai u belai u khot yang iruk mo khot yu Joshua bangin long ki ba khlan bat ki ba shlur bha lani u belai u khot yangi tu pen khlan tu pen shlur bha ya ladi nambar ditang haba ngi khlan habang islur habangim shepti habangim khuslai bangila bantur japlang bangila banjele thama bangila banjob ru ya thama owe no tho bagateng uri I statement haktin phareng ongkom ne every Christian is engaged in warfare. One of the first rules of warfare is know your enemies, know who they are, know where they are coming from, know their style of attack, know how they are armed, know how they are defended. This is true in human warfare, and it is true in spiritual warfare. Uang unang tho dapat kelakasi uang Kristan boro udon hapedeng jong kathma, bat haba don kathma kemudian kenong sun keba ngidei banyelet thma persha yaki barsha banyelet thma persha yaki ngidei bantip kilong kumni kinong sun jongi ngidei bantip sepang jongki nang no kiwan kai kor kom yele jongki kai gajing klan jongki kai ki atyar ke ba ki benon kam kino kilat ba ki benon kam ban yada iladi kiri jong berthai ki bedang sipai beton haba kilat thma ki hab ban wat bania ki hab ban bu kinong sentiat kumba ujo shau pha ye kumba masa su pha ye kinong sentiat ban let ba sentiat ya kari kanan ban tip ban kilong kumdu kibri hang tu kani kadai ke penon kam hadu mentah ban kolong penon kam ru ha jadi bathma kaba kenja mensim ba kata thma ka bang jaman sim ngidon ni nong sun bakhrau bat uta udai u setan bangol ong mene u bala the no ke jimitar bakhrau ko jo namar butip udon tang kendiat kepor ngipuli sibun ki khobor hani gisngi kawai ni khobor ki ba ngapuli kalong ba uni ujing pang uba lasar yak berthai bangim udai walasna diki priau walasna ha kata kalab kajaka ka ba ki wa bania ya ki dawai kedashin kajaka ka ba ki wa nia yaki vaksin nakum kata kajaka dan ki boong bau ni khnyang jingpang u lami ngapar khat balda ki ge long ki basisha buran halandat joy ta ki boro ude uni u setan u persang de ki lat baro ban penjat u persang de ki lat baro ban pen kulumar ban wara ke jing ek jing jar ke jing kordit
ha kan ik berthai ke bangingi em ni pule ka siti ke jung pol ke fsos kolong ba handri hat spokar ala tho ini tien kum ni ha ka ba wai no tolong ki ba khlan ha utrai ba ka bor jong ka jing khlan jong u tu king no ye ke jing atiar ke jong play baro ba phila ban yang persha ye ki but thap u syaitan nama ka jia le jongi kamlong ye ka snam bar ka do hanre ye ki hima ye ki bor ye ki no sanshar berthai jong ka ni ke jing dum ya ke jing baman bakan zaman sim ha ki jaka beneng u John Haley haba u komen ni khot wong kum ni sei tin pareng Paul is not talking about heaven at all but an invisible but very real realm here on earth. He is talking about the spiritual kingdom that surrounds us on all sides and constantly influence us whether for good or evil, depending on our own choices and our relationship to these invisible powers. Habau Paul, ukuran sepang, uni unong ile persya jongi, uni usaitan, ubabat yang kita kibor, yang kita sensar, kita bakan jabar thai jenis jendum, yang kita bamban, kita bakan zaman siam hak jaka beneng. Paul umkran sepang kejele hang teh beneng. Hari ukuran sepang kata kejele kebusutan uan ra, siang ni berthai. Banthe yang kata kejimitar kabakrau kejungu, banwara ini kibor jong kejengdum, bakan care tawir yang i hakani ka berthai. Bat kumno nginyale ini kibor kalong shibone ni ka shong shibone ha kejede bat kejingjit kejongi ngijit ban yang hakaliang jongno hakaliang jong uni ubaman balki bor jong kajingdum kajong ning yang hakaliang kajong ble hakaliang kajong trai jong Jesus balu yoroj yo de ubaman ha kikijat kajong kadang kajing isya kabamla banlen bangi im hari gisngi bawa na pedeng jong kibangit na pedeng jong kibalas sius paru ngi syate syakhum hari ni kibor jong kajingdum ki kam ki bangi nyile ki kitien di bangi kran karukom ka bangi nyim ni syate syakhum hakibor jong kani kajingdum kata kamut balapan bor yangi kamut kum ong liu nong tho kajing jiet jong hi bangi jiet banya long parlok bangi jiet ban yeng rengkat bat unius im jong kajingdum nama kiji mentoi babun kibala kabangila ban yo ha kajing im ka jongi kaspa kaburom kanam kekerdan kaba kenja perthai nama tak thma kabangingi don kathma ba kita kibor bagi nosen syar jong kajingdum kiji maman ke bagan mesti ke jaka peneng kekeren si pang syaitan uni uangel balas syok no amba bila persya yu boleh ubuani her seperti banyak let ma persya bat kibala jit ki jong boleh bat kane ka perthai na trauktin jong boleh ka khot yangi ba ngide ban pen khlan ban pen slur bha iladi ki para mebi ki jing pang kinwan ki sama kinwan ki jele babojak kinwan ki jele barganti haki yang ki samni kinwan hal dat jokine baro udon unus em jong kajing dum bara bakuran Jepang kajing pen khlan kajing pen slur bhai ladi ngabarkhat baka baning kong ka badon kam ban pen khlan kalau ban pen khlan ya kajing ngai ka jongi ban pen khlan ya kajing ngai ka jongi nganom batai su ka kajing ngai tamang isu tu ba kemut yu ban ngai isu tu ba kamut tamut su ngai how Jesus Christ kalabiang kamut ban ai tilut ban ngai dakadonur bo dakamen siem baro kamut
ban penlong yau Jisu u khli jong ka jing im u bah pedeng tam jong ka jing im kamut ban sno hau Jesus Christ kamut ban nyau sen rum lut yaki ai ki ba jabar thai ban sno tang Jisu ban nget hau Jisu ban nget ba hisien bala bu ya ka jing shani hau compare ki jing ki jing le ki thama jong usim jong kila baling shop yangi hani tang ka jing nget ka banyarap yangi bangila ban yang scam habangi phai sha u Joshua ngi puli jing khain gal nong kitab thil nom khat saut hot ka ba lai pho ngi sham bo Joshua u du wei na ki to ki kharot gro sentian le hoi bo du kalep ki bala nget bau blei un sa ai ya kata kari jong jekular hakti jong kunsel ki wei ki ong em long bantur sa sir kanan o ki briu hang tu ki briu ki bakhlan nginum la banyelek satia bat ki hari Joshua bau kolap ki nget bau blei kumba ula kular un sa ai ti haki ha ki kunsel unget bakam de kabor kam song ha ka jing mun pai kabor kam song ha ki tiar ya pom hanre kabor ka de jong blei ka de ka jing kular ka jong blei habang inget ha ka jing kular ka jong blei de hangta bau blei un sapendep ya kijing kular kijong u da ka jinget u Joshua u la kentui kun Israel bakam don ka jing banjob ya ka Jericho don jing ban pen kelon ya kan ro Jericho banikin mah bangi puli ya kitab Joshua kal no ban rio kim sun kam ban sei yaki atiar yaki tersama hanrei kila syuat tawir haduh nyausngi saudong jengro Jericho rengkat bagi jengruai ke jengro rengkat bagi jengput rengkat bagi jengtem rengkat bagi jengruai ro kila tawir nyausngi bat kekenro Jericho kalah kelem ngaperkhat Yusim David hagapo urang samla habu wilek persya yo gulet kamde ka atiar ju umdei kijing ki atiar ki bau de umla ban king ya kijing ki atiar umdei utu mauru ubau la shat bande ka singlamat jong kuliat kade ka jinget ke bau nget bau blei ubala pelaj una khti jong sing na khti jo ka dengiem uni ju blei un pelaj jo un pelaj i khuni salun a ka jing job udang ka jinget ha ublei baro apa deng jong ki sama ki babun sertap jong ka jing im ka bangi kendu hakim jongi simet hakim ki sem jongi hakan ki melang salang unu kenyang jingpang ubadon hani berthai upeneng a pun bisa upen do jingkremen yangi datang ka jinget how try jongi Jesus Christ ni boleh pasal how kanyo la tho bau Jesus Christ unda shong da ka jinget ha ki do no jongpi u Christ di ban shong da ka jinget habu Chris usong da ka jinget hagi dono jongi u ai ya kata ka jingsuk ka palat yang jin phang bor u ai ya kata ka jingkremen ka ba im hakaba ke jingling shop jong ki thama jong ki eryong ki banabar kinum la satia ban pendu no sisien bau Jisu u la shong da ka jinget hagi dono jongi ni pulih jo ke setiap sesuatu ban riu khat lai khat pra habu pol ukuran sepang kata sama kaba ngi kestangi di banyale bau ni ubaman bagi teki bor jong ke jong dum wong ngidon kamban king atiar ngidon kamban king atiar kata kadi bentak baar bagi taki atiar ki jong ublei ong absol pongi puli absol nolong melriu khat lai khat pra kede ki atiar ki bangila ban ra ngila ban king hakimet ki jongi bangila banjelek persya ha kata kesngi ka besniu ladangi puli ti jo blai banu muslim ki para bangej upol ujer ki katuk ni ki atiar ka ba ngidon kam bandon kum ki bangej ha ni ka sama persya yun ya nusim jong jingdum wong bangi di papan po da ka jing shisha
Nang tangi di banda ya ka jing da shadem jong ka hok. Ngidi ban phong ya ka juti ka jing lak loi ka gospel jong ka jing suk. Ngidi ban king ya ka sti jong ka jing nget. Nang ta ngidi ban phong ru ya ka jing dakhli jong ka jing pendim. Ladangi perkhat chapang kini ki atiar ki ba upol ukhat jangi kumkistan bangin king. Ladangi bu datin parang kita ki defensive weapons. Ki atiar ka bangin ka manra ban yada ya ladi. Lengkot-lengkot ngan bukum ni ban panpo da ka jing shisha. Kamut ban don ha ka jing im ka jongi. Man kasngi man kapor yau Jesus Christ. Balai namalat khok ting jong balai bau Jesus Christ. Ulong mau kalenti ka jing shisha bat ka jing im de. Ulong mau kalenti kajing shisha bat kajing imde. Ladabu dengan kamut ban sno how Jesus Christ. Ubong hak gospel yang senang pasan pasan. Klem manga pemla banle ruem ban panpo dari shisha baru Chris uong ngalong manga kajing shisha klem manga pemla banle ruem ban panpo dari shisha jung Chris hakajing im jungi mankas ni nangta ong Yesu ujisu bakaktin ka jong belai kaktin ka jong belai kalong kajing shisha kaktin jong belai kalong shisha bah mengitip ya kajing shisha Chris bolong shisha kaktin jong belai ka bolong shisha ong Jesus kajing shisha kan pelat no yangi the truth shall set us free ban panpo dari shisha ong ni puli yang kitab Joshua kalau menukul ke bapra what I baki kitab hukum kan jano nak sentur ke jome hari menye perkhat ya kasen yasngi kena menye oban sumar ban lek hukum ya borok bala tho haka na bagam ta men roy hal kanti bat kum ta men man ba ka kitab hukum ka ktin jomle ka jing shisha ni aingu yu ble ba what happening jong ka jing long jing man jong berthai ni u ble u ai ban bani ka por ha bang to hela ka jong ki yeng oh bangin ruai bangin nyerok bangin duai bangin puli ya ktin jomle ka bolong jing shisha kabala ban pensan jangi ha ka jing het kabala ban penjanai ya ka jing dei jing buru ble u ble na makata udang ki jithmu bagi jing thmu jong long ba bha sudah nak benta jongi ki bala khot nak benta jongi ki bangai ka jiban im jong ka jing da shadam jong ka hok kawi ba ka jing da shadam jong ka hok ha ka shadam ka hok ka mamut bangri ban kup ya ka hok ka jing im ka ba hok ka jing ka ba khuj man kasni ha kalorun yeng ka jongi ka jing ka ba khuj ka jing ba bet ka jing ka ba hok bananget bahaba ujisu bolong ka jing sha udana ka jing im ka jongi haba ka ktin jumle ka bolong jing sha ka dana ka jing im ka jongi haba ngi im kum ta kum ba ktin jumle ka khot jangi haba ujisu jong jing sha do ka jing im ka jongi ngila ban yeng kum ki brio ki ba hok ki ba khuj namar ba ujisu dana ka jing im jongi upun khuj u sat dot par iki pop ya jong man ka jongi upun long yengi ki ba hok daga bor ka jongi hi ki hok ka jongi ki long tang ki sebab jot tan rai habangi IT ki emu Jesus Christ ngila ngin don haladi ya ta ka jing da shadam jong ko hok natangin phong ya juti ki blong ki juti ka jing la kloi ka gospel jong ka jing suk busengi phong ya juti ki jongi haba ngi khre banet shano shano ban mi shano shano dengi phong ya juti ki jongi ngim kham phong juti hak yeng ki sem ki jongi ong pol baki juti begin phong ki long ka jing la kloi banyalap ya gospel jong ka jing suk mansi ngin phong ya juti ngin long ki ba kloi banlet banyalap ya gospel jong ka jing suk
ban pen pau ya kajing shai kajong ujis bes shak ni kepertai ban lo kita sim jong u shak ni kepertai halu no begitu hake jaka trai ke jongi hake jaka kata jongi hake melang salang ke bangingi em shanus lu bangi yaj ngin phong ya juti jong jeng lak loi ban pen pau ya gospel jong jeng suk sha kepertai nang tangin ra barabor ya kasti jong ka jinget ngal om ne kamat benengkong bani tang ka jinget ka balaban ai bor jengi bagi laban job ya ki jing jele ya ki sama persya inus im jong ka jing kum bau jus wa nget kum bau sim de bit dunget barabor kasti jong je kanyada yangi ladau Kris usong dah kajing jahat tu nut jongi, ladau Jisu ubelong kajing Isya udan kajing im jongi, tiang jauh belai ubelong kajing Isya kaya lam jongi, kasti jong kajing kanya dah yangi, nak kisum kiba meding, kijong ubaman, nang ta kawaipat, ong pol kajing dakhli. Jong kajing penim, kajing dakhli jong kajing penim. The helmet of salvation. Haga khli jongi, haga jing mut berhat jongi kemut. Ngidi ban snow ti kena ba ngilamat ya kajing penim. Kawai naki atiar ki ba ubaman upun kam hani kat ma persyai kalong berba ban pen snow yangi. Bangi melong ki ba bedor. Bagi melong ki ba pop ki ba jot ki ba rem. Kawai nak kata ribu setan berkami kedai kajak artatien yang kajak ngat ke bangidon ban artatien ya ke bor jang jipen kya ke jang belai ban artatien ya ke jing kular ke jang belai hari ong pol ngidi ban phong ya ke jing dakhli jang jipen em ngidi ban snow ti kena ha ke jing mut jember khat jongi kenang musuh unumla ban penjaklia unumla ban pen kelumar. He will not play tricks. Haki jemit berhat jongi. Ba ngis oratin sepang kajipenem. Si bagi langit yau disukres. Bulang mau tang mau kelenti kajing Isya ba kajing em. Si sin ba inget kajing kular jong ketin bagi bulang kajing Isya jong kajing em. Nalor kini ki atiar ki badan. Upo long pong ya kajing dakhli jong kajipenem. Ngem dai ban ailat bo soitan unpin bakla. Umpen artatien, henringen yang skam, hakan norim jauh Isya, ngin yang skam, hakan jipen em kebulai, bantip bagi thama kejelek kilap banwan, tang bah kita kebiaya ini aku Kris, kin yo ya kajing penem, kita kide ki defensive weapons, ki atiar ki bagi benukam banyak dai ladi na uni ubaman, nang ta kita sekiwe bagi atiar ki bau pol ukuran. Bagi tak kilong kini, kawat lam umen sim, kabelong keting ke jauh belai. Nang tak kata kebat duai hala kesengi, dah kajing duai bagajing kerpat baru ha umen sim berhuj. Kita ki offensive weapons, ki atiar ki bangi penun kam banjale yenus im jauh kajing dong. Kabani kong ngopol kawat lam ke jauh umen sim, kawat lam ke jauh umen sim, kabelong keting jauh belai. Kawat lam ke ba alian serti ong keting jong belai keting jong belai kalong kawat lam ke ba alian stingin bat ya ni kawat lam ke jong umen sim bangin tur persya bangin nyelek persya nak tak tahu ki atiar ki pol ukuran kem dei ta bangin susong ban ri khop ban ya dai ladi han riu ai ki atiar bangin ra ban tur ban nyelek persya kawat lam umen sim ka belong keting jong belai na lor bakti ni belai kalong ka jing shisha Tian jong belai kalong ruka wait lam, kabanginya le persya yang nusim jong kajing dum, bar kawai pat umpol kajing duai, orang keren sibun cepang jong kajing duai belum kajing keren kajing ibu kupah beneng, banyak thu yang kajing orang kam kajing ban pan yang kabor, kajing duai kajing kerpat, hau mensim buku jong belai, bun ai yang kabor, datang habangi duai, ni pendam ha kajing duai. Ni pendam jual man kesni, man kamiet, ni duai klem debut. Dan ka atiar ke paham khrau. Nani lapang ka atiar ke paham khrau tang dap kini bro. Kade ka jing duai.
ong tin jong blei tu pen khlan bat pen slur bah ilade idon kam ka jinget baskan idon kam ban king yakini kijing king atiar soitan ulawan besyap ting yangi ulawan pen kyu yangi ulawan pen nok mensim yangi ulawan pen leran yangi ndre ong ujisu wat syap ting beli wat khawet namaruni upat ba ubahrau wat syap ting lemni wat khawet namaruni upat ba ubahrau nganong arkhonikel arphu khatsan nama ka thma kamlong ka jong phi hanrei ka jong blai wat syap ting lemni wat khawet namaruni upat ba ubahrau nama ka thma kamlong ka jong phi hanrei ka jong ublai arkhonikel arphu busan ka thma ka bau Josaphat ude banyale persya yakino shon u Josaphat rengkat bat ki khon Israel kila yang hakajaka bentang sebe ban duai hau bele nomor nong shon kila ker tawer kila ker saudong yaki u bele u ang ka thma kam de ka jong phi ka de ka jonga wat shep ting wat khawet nomor nu pat ba bokhrau ni puli Lukas pra lai pho habau Jisu lapan khia itu beriu basong su unong gadara habala keli Jisu ka kerteng jong me u su badan hapo jong u basong u ba late la khome ka jing im jong tu garawong ka kerteng jong ka long u pat ba u soitan baki ksu jong kilong pat ba bokhrau usai tan lathe no buk jaga jimbitar lama ki ksu ki demon su ki boni her sha kanik bersai upat ba bakhrau ane ong tin blai whatsapp ting uni pai ba bakhrau lama ka thma kam dei ka jong ngi ka dei ka jong blai unya le ma u nak benta jonga bat jong phi lada ni shania bani ai tilut jaga ji em jongi hau namaru belai simla ai hangi ka mensim ke jing syap tieng hanrei ka jong ka bor nabu belai simla ai hangi ka mensim ke syap tieng hanrei ka jong ka bor ni puli artimati we khat henyo namar kata saising ki prabangej ubeli khot jangi tongin ben khlan kin ben slur bhai lade ni puli we ko khan ri khat lai ong pol tu da sharai phi tu da yang scam phi ka jangi tu da le slur yeladi phi kum kirang ba tu da pun khlan ya ladi phi tu blim se banyak rap yangi limani khubon nak tin ba khu chu ba pedeng jong ni thama ha pedeng jong kijing yale na boro sodong ke baling shop ya ka jing em jongi ya ne berthai ke bangi em ngin pun khlan ngin pun slur ba ladi ngin ai ti le ka bor ka jong ublei jongi uba don bor baro ublei nam tak burom chogo amen tinya tuai ublei buk pa jongi uba beneng ngai ngu ime ku trabe it ba me don rangkat bangi leng ba jong ni ka por bat me kren yangi lema tien ka ba im ka chong me khot yangi bengit me khlan bengit me slur bhai la de hab dengi sngi ki ba ki sngi jong ki jiten jo ka bangi em na duai ku trabe i ja bani khubor ka bala sam kan yo jaga hek donu da ka jing bu khat jong ku trabe i ba kamper ki jing ki laban ke sodong ngi kamper lagi jing e bang frau ki laban wan kumba ka tien jome kal kren sai ngin sno hame ngin yai ne hame ma ku trabe i mala ku lar jengi bahabang yai ne hame ngin yo laj em ku trabi et bar kham dam ku trai ngi sungu ngi ai ke jero shame ku trabi et ba balo blei badon bol baro ban me ong ku trai menyele igi thama baro jonga jing em ka jongi shash ko ri jing dwai ka jongi ni pan hagar teng ju trai jing Yesus Kristus amen ngai ngo yublei boldon kat ban ngi hagani ke jingmane bu jekri ke jong i ye u leng ba joni ka no phais ngi
Saya sini boleh kerhu gitu baru balai simantah ni kerja saya. Un kerhu pi ki peramai big perlok perjor ki be simantah bangi hagan ni kerja saya. Boleh kerhu ikon samla jaga balang ki balai rap bitun biang. Ya jangan kamborok ki be deh bat kenik online worship service. Ni pen wai no kerja mani jingi boleh. Ni nyarwai kerja wai ka balai spa kendai pun riu. Kerja wai ka balai spa kendai pun riu. Badi kata angin saya wai. Entor ngenom shep ting usim usapram kading bat ngin sya baken kang pansiat batu rombat nong ngin yayo ubat unong bi syarhalen det ulo ngin tur syaka yale ngin tur syaka yale ngin tur syaka yale da shisha ngin sayo jong din puna banjen jada shisha ginwan bun bana kumki dahuji sulapan balui lui bajem nurusha lakishlei laken tang temen takashi tom pertei gentur saka jenyale gentur saka jenyale gentur saka jenyale da shisha ngin sayo jom tisau dong ko jin jatuh yang banyale ngan yang hapo dengam tingam babi kamen sim kajong ngatu syok kat bamon utrai ulaweng ya kami kat badon ngentur syaka jeng ya le ngentur syaka jeng ya le ngentur syaka jeng ya le da shisha ngin sayo jong timen talasting kading na bangan ba la jem ki jingshi tomban riwai ngala ka komen kado ngun ngasuk men simhi ban ya uji su shalom kalbari ngentur syaka jing yale ngentur syaka jing yale ngentur syaka jing yale da shisha ngin sayo jong hak ba wai no jong ne ke jeslok ke bathiang ke je e ke pada biang jung trai pun apnem jeng yu Yesus ke jing e ke bana bam jukut ke jong blei bo pa lem ke jeslok ke jong men sim bo khoi ke jing kerkhu ke blong lai hawe blei
kinyai long rengkat bat ngi kiba ngej kiba mani kiba shani ahme kiba don hagani ka rui kiba i jongi kiba don hakale satlak ke jok berthei na do mentah bat syadu kyo bam cukut amen.